Lai ngut ki khun ba phi dang i, i dang leh ki tu ki ke baroh. Ka mut na ki kynthei Khasi baroh shi jylla, baroh shi jylla ki don tang ar lai ngut. Nga ngeit phi la ïohi ïa kane ka video bad bun ki dang kwah tip shuh shuh shaphang ine i kong. Ine i dei i Kong Shelly Diengdoh, i nonghikai jong ngi ba kynsai hangne ha ka jylla jong ngi. Ym tang kata, hynrei i dei ruh i nongrung krem lane kita ki professional cavers ba nyngkong ka jylla na pdeng ki kynthei. Peit kane ka video haduh ban da kut ban ïohsngew ïa ka jingïakren bad i ha kane ka bynta. Oh, video jong phi sabun me tang i dur jong ngi. Sini di haba nga wan khang namta jong phi sia ruh. Ta sngi ngam tip kine lam shei, hynrei nga sngewthuh kine lam shi jaka ba don dinosaur. Ne dei uwei na ki guide ba paw nam tam ha kane ka ri jong ngi. Lada phi kwah ban ïoh autograph sa ong. Cha jingin ïa ñiuh ni mi noh mynta la 11 baje. Ni wei hangne i dei i bah i nongrung krem iba shyrkhei bha na kane ka shnong. Bad lada phi kwah ban nang ban rung krem shane phi dei ban shim training ni, ni bah iba khlem tyllai khlem but khlem ni tang kjat suda ruh ba biang wei. Ïa ni shiliang ni leit la ka jong, ni shiliang la ka jong. Shi leit suk. Mo. Bye. Bye. Balun si. Shai ni leit. Balei? Balei? To si ngin leit shai. Phi la shah hi nga mano nam phi hap ban mih eh. Ni dei u actor jong ki. Actor jong ki krem shane bro hoi. Ban sa discover ki krem kiba shyrkhei shyrkhei. Sa plie gym ruh ba krem sumai sang lo. Kane dei ka met ïa. Bad nga nang jrong sa shipruh ïa. Tang ka kti lei te pyn. Ani kti phi kti nga pyn. Kawei ka lbong la long kti jong phi. La kham snem phi la leh kane ba lung se. Do do se boleh. To kane ka dei kata ka ri Narain, ka krem ri Narain. Hynrei mynta ym don shuh, te ngin leit ñiuh, leit peit pat sa sha kawei ka jaka. Oh, kane wei krem, krem pyllun. Tar kane. Sak. Kane kaba ngin dang ïaleit mynta kan dei harud wah. Kane ruh ka don ka krem, ki ong naba ka jah ka um shapoh krem. Phet, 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 bro, shaw YouTube. Phet, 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 on YouTube. Ka jah ka um hangne. Oh, shadei beit katu. Te kane ka krem hangne ka la shah kah noh ha ki dieng ki siej namar ba ka heh um nangne, ka wan ka wah nangtei kumto. Kum ka jingïathuh jong i Bana ba bah hangne ki ong ba ka don ka thliew hangto ba la dap lut da ka shyiap ka maw da ka dieng ka siej ka la kah lut ka krem shapoh. Te hynrei ka don ka krem. Te kaba mut ïa kaba mynta hi ym lah ban ïa ei hangtei hapoh. Mo, te mynta ngin leit ñiuh pat sa shawei. Oh. Ïa ki thliew kiba kum kine ki bym don jaka ban hiar, kiba kham, kiba jylliew, ki bym don jaka maw ban hiar kumto, kumba hap hiar da ki tyllai kumtai. Tang kine kiba bah hangne ki lah ban hiar ki dieng kwai da ki siej. Kum ma nga ma phi te ngi hap ban hiar da ki tyllai kumtai. Bad ban hiar ban tyllai ruh ym nang hi ra, hap da hikai bha kita da ki pro. Kane ka krem hangne ka dei kaba pyllun kaba heh kumne. Te dang hap ban peit pat, da la hiar hangne shapoh, hap ban peit pat ki Ki rud ki kiar la dang don ne em, ki krem ki kroh kiba long ban rung. Te lada dei ba ki dang don lei kan dang best shuh shuh namar ba la dei ba wan hiar, la wan hiar ki tourist. Ki lah ban hiar du tyllai kumtu shapoh. Nga tharai ba tu ki ni ka rukom hiar te donkam training mo. Tang ki briew kiba nang. Long mlah kan ba nong tang shi sngi ba lah ban leh. To gain confidence, no? Te ha kane ka por i la hiar shi Kong Shali. Wei na ki nongrung krem kiba shyrkhei jong kane ka jylla ka jong i. I longkmie. Lehse lah ban ong. Ba phi nang ban kiew kumtu. Phi nang ne? Ah, phi kumno kumta. I Kong Shali lah ban kiew kumtu, phi ruh phi dei ban lah. Nga ring sha nga lah te ym kwah ban pynpaw phi. Briew. Na ki kynthei te phi la dei nyngkong ma phi ba rung krem ha jylla mo. Ya. Phi la ïohi mynta ïa ka jingkiew kaba itynnad. Naduh ka jinghiar ruh kumjuh bad ha kajuh ka por ka jingkiew. Te bad ïa nga marwei te ka dang long ka jingeh namar ka donkam ka training, ka donkam confidence level kaba thikna bha ban leh te hynrei i don hangne i Kong Shali, i lehse naduh te ki por ki snem 90 ban ong ban rung krem bad ym dei tang ba shu rung kumba rung ha te ki krem mawsmai, ki krem pubon kumto ki mesti rung picnic ym dei, te hynrei kiba da rung kum ki professional cavers, i ba nyngkong na ki kynthei hangne ha jylla. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba ym pat da don eh ki ban ithuh ïa i. Te ngam tip na kaei ka daw, te hynrei na ki kam kiba rieh ki jong i bad ki skill set ki jong i kiba shyrkhei shyrkhei kiba phi i mynta ka rukom kiew, ka rukom hiar kaba lehse wat ki ngi ki rangbah ruh jynjar ban leh. Naduh mo phi la leh, aïu ka Kong Shali? Ba leh rung krem? Hooid. First time te dei 97. Leh rung krem. Nga kham long serious naduh 2000 kan. For 5, 6 years to sdang leh expedition. Ki khun phi la ju pyni teng, phi la ju demonstrate teng. Hooid, ha ïing. Oh, kumta. Pyni te ki la rung krem baroh, tang ba kim pat leit shapoh vertical caves te. Te ngan sngewlam, ki la kham heh khyndiat. Lai ngut ki khun ba phi dang i, i dang leh kitu ki baroh, hooid phi deserve ïa ka recognition, phi deserve ïa kata ka jingithuh na ka liang ka jylla hi baroh kawei. Bad lada phi peit ïa kine ki video, kynmaw ba nga ïeng hangne bad la long noh i ba nyngkong tam na ka jylla ban ong ban leh ïa kine ki baroh, hooid. Nga sngewsarong. Te kaba jylliew tam katno ka jingjngai ba phi la hiar kum? 100 plus meters. Te kaba mut, ïa ki khun ki jong phi trai kin la poi katno snem ba phi lah ban recommend ïa ki ba kin leh ïa kine ki? Ta te kin la kham heh khyndiat, ki hap leh caving shuwa kan. Pynmlien shuwa ïa ki ba kin. Pynmlien shuwa. Hooid, hap pynmlien shuwa. Mynta te dang pynhikai ha dieng ha ïing. Oh, kumta mo. Hooid. Nga ruh ka mut ha wad sha dieng ha ïing pynhikai shuwa. To katkum ka jingïohi jong phi ki khynnah kynthei Khasi ki jong ngi hato ki don potential ne em ban leh kine ki baroh? Ki don ba, ki la don te ar lai ngut ruh kiba wan caving mynta. Haduh naduh ba phi sdang phi haduh mynta la katno ngut kiba la leh kumne? Ar lai ngut eh. Tang ar lai ngut. Hooid. Ka mut na ki kynthei Khasi baroh shi jylla, baroh shi jylla ki don tang ar lai ngut. Nga tharai kumba 10, 20 ka haduh 100, 1000 ngut kiba peit ïa kine ki video ki lah ban don ïa kata kajuh ka mynsiem ba kwah ban wan kumne. Ka daw sa wan. Bad kane ka jingleh ka jong i kong kan long ka jingai mynsiem ïa phi. Te shu buh lada ki kwah ban ïoh training trai kin leh kumno? Ki lah ban wan sha ka MAA baroh, MAT ka don tu ko, Meghalaya Adventure Tours ba pynïaid hynmen. Hooid. Te ngi ai training hangto ruh. Ki lah ban join ka expedition jong ngi ruh, ki long serious. Haduh mynta la don em ma phi lane na pdeng ka team kiba ïakynduh ïa ki jingmynsaw haba leh ïa kum kine? Haduh mynta te em, namar ba kiba leh ruh ki la long experience te. Kim leh kulmar hi. Te shu buh phin da leit marwei phi lah ban leh kine. Em, marwei te it's not advisable ban leh. Hap don beit ar ne lai ngut in a team. Nga kyrmen ban ïa wan biang shisien. Katba nang wan nga sa hikai lang. You're always welcome. Wan. Ta, ta. Khublei shibun bad ka subang ma ta ka jaka mynsiem jong phi. Te ka mynta sngi nga tharai ka la kut da hangne hi namar ba ngim ïoh shuh ban leh shuwa shuwa. Te kiba sah mynta ki dang sah tang ar ngut hangtei hapoh. I Bah Lindsay bad i Ayush. Te ki dang map, ki dang scout ïa ka jaka hangtei. Phi sngew kumno ba phi i kumto i Kong Shali phi i. Ki i hiar kumto. Kaei kaba don hangne ha dil jong phi. Phi te phi shah hiar ki dieng kwah phi ki siat. Phi i kumto kaei kaba ktik ha ka mynsiem jong phi. I kumno kan. I ba. Sarong kan ba. Kumno i kynthei briew hiar ko, kumno i mut. Em ka dei, ka dei. Shu buh mynta da dei ba ki shah hikai na ka liang ka jong ki, phi phin hikai pa. Hikai phi mo. Dei, kan ïarap, kan ïarap mo. Ka dei, ka dei. Buba, train em? Ha? Train em? Train em? So. Khublei shibun phi peit naduh ba sdang haduh ba kut mynta ka sngi. Ka la kut ka sngi kumne. Bad sa peit pat ïa kine ki bynta kiba bud ha kine ki next video ban wan mo. Dang bun kiwei kiwei pat ki ban nang wan. Khublei shibun, sa ïakynduh biang pat phi kawei pat ka por. Khublei.